India Mini channel Banwan Rakubor Bamanla Kesmi. The music video Shit Kirang from the Khasi language film Tinkai has taken YouTube by storm, amassing over 2 million views within just 3 weeks of its release. Produced by Chua Shiamlie Production, the video has struck a chord with audiences for its emotional depth, visual storytelling and captivating performances. Leading the cast in Sherlyn Khongwar, who plays the role of Puron alongside Fira Dong in the main lead. The overwhelming response marks a significant milestone for regional cinema, underscoring the growing reach and appeal of Khasi language content on digital platforms. With its viral success, Shit Kirang now ranks among the most streamed Khasi music videos in recent memory. The momentum also highlights Cheryl Khongwar's rising star power as viewers continue to praise her compelling on-screen presence. Boleh Syafi Barok, kinong pet jong ke NE News TV, bat ngari pasulu ni kakarpan, hang ni dan banwan yapi menta ye ipuran. Na iwe na ipuran ibara pau na menta, bat ibadeiru iba bashi menta haka film tingkai. Mo, to. Boleh sibul kong. Yapi tidak ni. Kakting jonga kada Sherlyn Khongwar pat ngasong sa hang ni pot nong nong pedeng dening kong ngai kublay ke news ke ba platform mo mapin wan ban interview yang but ngaderu ipuran jong ka film tingkai ke baan sa penmi no menta po biju cinema hall nadu ka khat khandai terik menta ubnai September kapor kalong karish teng mistam ar baje janmet san baje janmet ban baje janmet Ti kong kumbang yo inay. Long kani ka film tingkai mo kadi ka ba kumapi omba ka ban sa pinmi nei ti kumbang yo kani ka jingkiu start jong kani ka album ka ba pishi menta ma pi bat i aktor mo i ba pira ti gi ka jingkiu start jong kani ka jingwai album ti pisngo kumno ban ong halor kani nga sukumen mo nama baki pat ba ki juyai kersan nga na kawai ka por mo kam tamle ya kan ka jingwai Shit Kirang ke bana ka film tingkai kila shisha kata ka jingkersan yang amo di nga so komen bat kumju ru nga kerpat ya pi ki pai ba mo bapinwan ban aji kersan ru ya kan ka film andala penmi apa biju cinema hall ti pila ban ya thu khndiat ka ka jingmut tingkai ka jingmut tingkai kalong ya ki kena puli bapin nang ban tingkai ka por ya ki baterai khndiat kum kapuran pila ban krensai ka jing syambat ka jing yal inti jong pikum kapuran habai di bak kam aklim pila ban krensai habai di bak kam film ti ni dan kam mo bangin dan ya ka hol ma kumentangi dan ka hol tang ka we ti lada ka sarkar ka yarap ingi mo oi kala yarap na po ka app salu me gelai mo andre ada ka yarap shu ban ai ki hol kalong ka jingmentoy mo yangi nama kum ki we kum ki Bollywood ki dan ki hol di de ka jing siu ya ki ru ka he ba de long ba ka government ka krishan de ki ke ngar wa ka pa ka government jangi ba kan ai ki hol nang ba ki producer kena ban penmi film shibun nang ba ngi kumangi kinang film ru ngin nang la mo ban continue ya kan ka kam ada ka government kay rap kamo ka jigsiu yang iru ka he ken ada kum ki Bollywood mang hakawi ka singing it scam bang iru in salong kum ki Bollywood ding ba ka jigshan jong ka government ndai wat laman taru ya persyang ban la ban nong kum ki Bollywood ba acting ka jing ai min sim jong pisha ki wei pat namar kumba hang ni hapo ka jela jong iru mo ban ong ki bun ki badan hakasap acting mo bi hakikam acting nya hakikam acting min te tang sipor ki suja no kuntun nei ti pidon man kren halor ka nga kerpat ya kitu ki badan ya kasap mo film jude ban ran bun sin watang haki comments na lada ki brio ki comments am ya ki ka hurt teh awat yang mo ka hurt lada ki comments ka bamlong teh bang kam ta mo de ka babun teh ki bun ki ba am sim hi de nga kerpat ya kitu ki brio brand stop panam snap wat jupe ya kitu ki comments de ya be shaprang mo ka kam ka jongpi de kum ju ru nga kerpat ka government mo lamba lada ka government kay rap ni te bun ki badan ya kisap kin mi te syakmat andai menta pada ki badan sap
dan hak ba kimbiang ya kapisai itu mah kemla te ban pen iya kasap kapong jeki hindela da ka government ka ya ram ya buan ki kena samla ki badan mah kisap kam aklem ke berwai hakinu kinu ki kam ken mi te syakmat Ti sa ka wi ka ba shua bangan penkut dei. Ti mun mak hakani ka ba piak hakani ka tingkai dei. Ti long kat nungut kinong isim ta ki pia don hakani ka film baro. di kata tengam cepet henteng dan tang arnut kipuran bat arnut ki ting syap bat kisai teng namar ki laya bon hi kalau kata hi namar ba ki la ni la shem na kata ka fifth kasi singing and dancing competition ro kala dan itu Last shua bangan bu no ti ke ka kubor tin ai syai ki bi pati right ba ni ti ya kan gitu. tengah kerpat ya ki